Baroh kaba u briew u leh ha ka jingim ha kane ka pyrthei dei ban punish. Ka don penalty, ka don jingpynshitom. Ïa kano kano ka pop kaba u briew u leh, donkam beit ban pynshitom ïa kata ka pop. Bad ainguh ïa U Blei ba U Jisu ba u kiew ha ka diengphna, ka jingpynshitom baroh ka long halor jong u. Katkum ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 53 ka ong, ïa ka jingbymhok jong ngi baroh la pret halor jong u, la pynjot ïa u, namar u bah ïa kata ka jingbitar baroh ka jong U Blei. Bad ka jingbitar jong U Blei baroh ka long halor jong u. Ka punishment baroh na ka bynta ka pop kaba ngi ki briew ngi dei ban shah, ka leit lut ha U Jisu Khrist. Bad haduh katta U Trai u leh halor ka diengphna. Ynda haba u mihpat na ka jingtep, u da mihpat da ka jingrisa bad da ka jingjop. Bad u ong ha u Ïoannis ha ka kitab Jingpynpaw, ha khmih, nga long uba ïap bad nga im sha kiba bymjukut. Nga don ha ka kti ka jong nga ïa ki shabi jong ka jingïap, bad lada phi kwah ban jop ïa ki buit jong u Soitan, phi dei phin tip ïa ka jingleh ka jong U Jisu Khrist.